Kaseng New Trip Youth Council kalapan benar pajba ahne kasngi baka arpundriu trik nailur kan long no kasngi persyak uranium West Kasil District badia kane on sedang syuana motarishan kabade ka thain ka balakhala pun yu mai hoping stuling do balabam ko ay duar blay ya kane ke HYC kalapan benar ahne kasngi ka jinglang kan mau brom kasngi klat jong mai hoping stuling do kabalalong hamadan dom soplang markasa West Kasil District hagte kasngi ke HYC kalapan long ru ka jingla kai football perlok kabalong pada ke HYC motarishan circle persya ke HYC Mariau Circle. Abakran bat kinong thok kubor hadin ke jingilang nakaliang jung presiden ke HYC Motarishan Circle. Usamla Marcos Merthong. Uloong baka HYC Motarishan kala rai ban penbena baka arpun riu terik unailur kan long no kesengi persya uranium lani anti uranium day. Habaro kuwai ke Motarishan komisi benta ban bod ke denjar jung mai bat ban penrung ru ke jing angno jung u. Kadban nakaliang jung samla wante bokling do General Secretary ke HYC West Kasil District. Lupen pau baka sengkan ai ke jing kersyan ke bapakai ke nikamat Belawan ra presiden ke HYC Motarishan Circle. Ban penlong ke sengi arpun retrik unailur kum ke sengi persya uranium. Badia kane onle ban pen sapriang ru syabaro ke wege district. Uloong ba ke HYC West Kasil District. Kaburu iga thong ba hakmat bandawa na sorkar ling ba ki bor district. Ban penlong i program le buram ke sengi kla jong mai hoping stun ling do hagi school kitanat sorkar bat ki wege. Haswa ban penlong e te program hamar kasa kasang HYC West Kasil District. Kala lej ban bu sinte ho mot sa akan mau jong mai hoping stun ling do hapo kasnong mau kulay. Kum kadak ban kan mau buram yuti orang ba berkala penlong ru ijing sengap jar ke besi minit. Hakata ijing lej bu sentiu jong keseng HYC lay don rengkat lang ru usordar kasnong mau kulay ubayo anas ling do nong laj. Usam lawan te bok ling do General Secretary ke HYC West Kasil District. Usam la Chesterwell Kharbani Presiden ke HYC Nongstoin Circle. Usam la Bendrowell Hasha ki pajba nong shushnong bat kiwe. Usam la lumlang kharsimli Presiden ke HYC West Kasil District. Habajing kren nong thok kubor hadin kita ke jingyalang bu sentiu. Ulong baka seng kamla ban klet iki lightly kinuksa ki babhajong mai hoping stone ling do. Kata kalong ban le hok yaine bat jingyale klem dakan randin. Bat kini ki lightly ki degi nongrem jong mai bala ino hangi. Ban ngi long din yene le ban bod iki te ki lightly kinuksa babhajong u. Nakaliang jong te nong ilam ulopan pawru ya jing benyau halor ga jing bompat la jong ka district council ban pendap ki kular. Ya ka bala kular do CM ka KCDC uba PNCM house name arjar khat nyau. Kata bantai yu Muhammad Bashir yang jong umai hanong stone. Ngimla banklet yake lai tali kinuksa ke babah ba mau ulayat lenti kata kelong lehok yaine barkajing yale klem kerandin kani kinte kinongrim kiba umai hoping stunung do ubala klat no sausna mesyua ulabu hakapateng kajongi kumta nakaliang kajongi ngeni pertu ngi budin yaki isu ba nakaliang jong usanut haru menta khamtam kaba usanut kadai banom ailat banti uranium khadu bo uloong lada sarkar kaong ban klau no uranium klau shwa yaki do jam kibadan hapo jonga kani kari gamen sim basenrang kaba uni unuru rong ba ula ino habdeng jongi ka arpon rutrik jong nailur kabri ka singi klat jong uru kraw jong ka jadbin rew kumju jong ka West Kasil District me hoping stone lungdo na ka HYC Motarishan Circle i perbena ya ka ne ka singi kum ka singi ban persya uranium namar ba ka jingyang rangba uni unungelam ban persya ini marbo kendau ubalong ubi ya ka imlang salang bomud ban penjak ya kajat biruh nyutrap nagani kesela jong ni kendo ka ni kesengi ke bamenta ka jing penlong jongi ya ka football pedeng ki arteli ki circle ni shim ba kumang keren mene kolong ka bol ka tulun na ka wei kaliang sakoi kaliang ni shim ba ka jing tulun jong ka bol kadai ka jing tulun jong ki mendari hagani ka ri jongi ti ka jing kenjat ya ka bol ko pemut ka thau bangin ai ka jing hikai lan ka jing penrung ya ka mensim yele ya ki samla jong ka jat benre bangin kenjat ya ki an ki ba kta maryong ya ka jat benre in kenjat ya ki langyong ki ba thmu ban thom ya ka jat benre ka jongi ka singi at phondro trek jong nailur kande ka singi ba persya ya uranium da ka HYC Motarishan Circle bangin yelap ya ka ni ka jing persya ka jong mai hoping bangin penrung ya kini kejing persya kejong umai hoping haki para nong sunong kejongi khamtam gani kedong berkatan
wadla ngidon yu me joping hapo motorasan na kani gadong berkatan moyang jungi henry kinong sosnong kimpat ngam hadu kata we uranium ti tada kajing budin tada kajing yalap jungi ki sang balang borok hi ki pajba ila sedang sutu ti na kata kadau ngisim mi karai rangba ban penbena mentah ni kesengi bat ki hakisna menwan nilai program ki bakam he hantai hapo mokulai ke balong ka snong trai jungi me joping ban ya ra de ki flex ban ya ra di plakat ban perta ya ka sur persa uranium hakne ka arpun rutrik ka bedai berka kani ka rai jong ka HYC motor research circle na kaliang jong ikum ka HYC West Kasiel district ni sngoban ai ka jing kersan ya ka jing kwa jong kani ka circle nomor kani ka dei ka mat ka ba kadai ka mat ya ka ba dei ya ka jaj ben riu ka balong ka jing ma ya ka ri ber ka jaj ben riu kumta ngi kum ka HYC West Kasiel district ngi kersan pura ya kani ka jing temu jong kani ka circle bat ngiru ngi kwa ba la kumno hapo West Kasiel district kin sko thu ya ka jing ma ka bawan ka ba ka sarkar India ka temu ban ti yo ni umar uranium ubadan hadam yasiat lani hang ti hamau thaba ka badai ka sngi yap jong mai hoping ni kwa ba lakumnu munu na ka bor jong ka sarkar pakane ka dei ka sngi ka ba kerpang jong nu rukrau bat ka sarkar ka dei ban le kham tam hapo West Kasiel district ban le ke program bo pher ban pen so thu ye ke nong song snong hapo West Kasiel district kumno ba uni urang ba ulale kham tam ha ki school la ne ha ki office ban ngin sadawa na ka sarkar ha ka bede ba kane ka arpun rutrik jong usap tempat ka dei ban long ka program ka bo pher bat ki dei ban ya kren be tang shapang jong uni urang ba hapo West Kasiel district la hapo jong ka jalahi bro koi